megalayapost.news. Kung kuway kasing kapapikar pang nagabantaki pa iba katong riboy ba't hakajalay ba kuway. Kariboy Youth Federation sang kami matakasi kalalum na kajing ilang kapakar pang nagabantab ni kren niyatay halor kajing ay baha kasorkar yaw korusyon madro kajing bamla kasorkar haduk menta ban lumi ka khana samari kabatmay kabadina du usnem arjar kuway. Haba kren ni pentip cakinong to kubor presiden ka RBUF ba bipul tangki ulong baka seng kasokya baka sorkar haduk menta kampala ban lum ya ka khana samari kabadina du usnem arjar kuway. Hakaba haka jing shisha ka dibandon man la kashposnem kata kat kum ka socio-economic census lani kata ka jinglum khana samari batmai ulong ru hadin bak skar kmi kala penderkam ya ka National Food Security Act arjar khalai lalong sya ka jing muntoi ya babun kilong ying bar ka jing sam yo corruption labha akilai benta kata kentup ya ka kat non PHH ban AAY halor ka ni ka benta ka sengkan sa simkhya kerpang barkan salij ru bani kendu ya audisi ka boy ban kerpan bade ban simkhya halor ka ni ka benta markum kaseng ka angnut baki pajba ki bade ban yo jing mentoi kin yo kata ka jing mentoi kum balamang da ka sorkar ni don ka briefing na kaliang jungi ka Riboy Federation halor ka ai ka ba na kaliang jung ka seng meta ka sngi janmit ha ka executive committee kala sim me karai lese ka long ke gi ka ba pla lada na kaliang jungi jung pi ki pajba pi sngowi ka ni ka jing perkhat jungi seng balang Andre bun na pring kinong elam kibadon hapo katunun seng jungi kide kinong elam sinong. Bad ngilay ti bad yakran seni ba yakani la ar license bad ngipoy sa kabanta ka bangin hab ban yakran no sa audisi jong ka district Riboy ban penbor lane ban simno yakaray na kaliang jungu halo kani kamat. Kay ka bangi kwa banong sa pi kalong ba na kaliang jong ka sarkar India hadu kini singi bakam sim la sim yakano kanu ka census ke khana samari hadin jung warjar khadway te haba ka kamsia madu menta ngi ba man la ka suppose nam ka dik bandon be ke khana samari kata ka bangyong census lane kata ka socio economy census SECC hadin ngi ba hadin ka arjar khadway hadu kini snam menta kamsia la sim ya kanu ka census but ka pelong ru banyakran ha ka bidi bat kawai ka ak ka bangitip kung ka NFSA jung snam arjar khalai bal pentre rustem arja khalai hagani jing pentre kam ya gani ka NFSA ngi babun teli kilong ying hapo kinong susnong ba perfect yo ikicing mentoy ka bakraw namar lemba kani ka jing sam yo khau baduk ka bangyong ngi lemba kani ka NFSA kilapyas kilai benta hagabidi bat ka rukom sam khau ya ka wei benta kiyong kata ka non PHH kabakan kata kalungging kabadon hapo ka non PHH kiyo ko banyo kilo haka sibnai ukaw haka dor lesi kabakam he bani itu ki PHH but kidon ru kita ki PHH sibenta kiyong ka PHH kabakiyo hadu san kilo haka sikli haka wiging lala haka wiging kidon kumpasan ngut lesi kiyo kumpa arsan kilo sipongut kila banyo kumpa dus sanpo kilo but sa sibenta pan ngiyong kibaduk tasam ta bagitip mki wai kibayo kumbalai pusan kilo haga wei kalongying haga sibnai balai per kapelongi kisang balang ka RBUF bahkan hapkran menta namar ngiyu iba kan nang mi kisnam nadu arajar kadwei kekut ka census kam penberat mai ka census arajar kadwei bat ka jingyo kalong kat kumu census jung snam arajar kadwei bar hagite kisnam ngi hadin mapentri kami kan ni ka ai basam yo khau ngibun ki longying kiyo yo khau hande hakaje nanti nadu usnam arjar khadwei hadu mentau usnam arpusan ngi kedon kejing klat no ban nakaliang jong ka DC ka office jong ka DC ki wan sikisnong ki kerpat jingi kirang basnong bat ki lale ru ya kita ki biometric bagi ong lada kidon kino ki bayap kin ajing tip no sa ka office jong ka DC supply kay bangi kalong ba ladangi ai nakaliang berkilap bam layap kidon kiba ki itu ki kerteng kiba im haswa jung stem arjar kadwe kila khlat no adu kini kisnem menta ngi bayaki la simrai ban pendu no yu khau handing kay ka balungo kalong ba yaki ba khatumai pat adu menta kim pala perung mai te ngi sim ya karai meneng yong ba ngin penbor ya audisi ba udai ban ai ka benta jung tu ka snok
Sebut mentah ke way ke senong A. Lana kidon kumbasan sepak ngut. Kibarung hakan ni ke NFSA, haga benta jongka PHH, kibayo san kilo, kidon san sepak ngut, kamut haga ta ke senong A. Karung kumba arton siteng ukhaw. Ia katu ke senong. Mentah nadu arjar khatway, hadu gini arjar pesan, lese kila khat no kumba cis sepak ngut, ni ong. Kalau lese kam jiang kita, hari yo lese kadon kumba cis sepak ngut kila khat no. Tegajing keli kalong ba san sepak kilo kau kalau aisu ia katu ke senong kepala dan hok benyo. Handai kila pensange. Kajing keli kalong syai kaja ke san sepak kilo. Handai kaya kajing mut ke bangi kwa ban tip sepajba bat penbor ya bisi. Lada ke senong e kayo hal tu kisnem menteri kami ke skim NFSA kembas arton steng kum arja san sepak kilo habagidon kumbas san sepak ngut tak PHH. Kemud ba kin sunyo tang kiba klat kalong ke bamlak ban pediak. Kila dai ban perung ru wat ye gitu kin longing kiba lang kha kidang mi ying thmai ru kiba mdan kha ka list jong keteng hapok ketika census jong snem arajar khatway. Te kani kara ngi la sim taksi janmit ban ngin saai ka jingtho shau DC lasai ban penbor DC ba udai ban wat jingtip benya no ye kiba thmai. But yaki bayap ban keni no na ketika senong handai ban perung no apat ya ka hok ha kecu ke nong senong ha kitu ki longing ki bami ki kun ki batmai dan ki longing ki tulmi ki batmai. Nomor ya menta lese ke sarkar karena banai dau DC ula banai dau benong ba kampat sim ke sensus tmai ngin pala ban ye. Lada kalong kumta kamut ba wat itu ki long kitu ki ying ki badon ki bayap ro ndai ban penduk suang mai padon ke sensus tmai. Lada pila ban penduk itu ki longing ki ba laklat balai pimla ban iPad ya kita ki longing ki bami tmai lan itu ki kun ki bami tmai. Ngidon hang ni ki khot jungi hapo ka seng arbi waya. Ki balali serendar ru ya ka kat ke jungki wal bagi di kita ki non PHH ki buyok tang nyu kilo sibrai. Kadau kalong tiong baba ngila trai kam sarkar ilok ngala trai kam sarkar ngim so don hoksu bangin litpan yo kau bedok. Kila don ba serendar. Habala serendar balai ba UDC na office jong DC supply kam leong yorong ba snong ba namar ba kapat sim kana samaritang kabatumai kani kanyo kilo bala pendu snong jong me ai ka keteng jong kalonging ki baduk sisa snong me ngingin ai no ha keteng jong ta ha katu. Hindi man set no tangha office ba uni la serendar u kau la don pok office ngi claim da ai pat yano. Tingi ngintip yano la ai handi la serendar na kasnong jong e pendap no itu kau jong hakatu kasnong jong e. Tegemut ba yaki beduk bepli kinyo ya ka hok ngi nadu sama arjar khatlai menteri kami ni skim yakni ka an Henry laringi yong ublay ulakur ku sikat day hakaji nanti sansnam nanti spousnam ulakur ku ladon hakiju itu kilonging kiba mensua kim dan tangi we nong terikam sarkar kiladan ru alai kinong terikam sarkar har tu longing kibayo kam sarkar kam hikai haki government LP school kum kita ru ngikirpat bakin serendar habaki serendar ngikirpat UDC ya ketu ka hok kabayo ketu ka snong ai ba this ga office jung DC bat ki rang ba snong jutu snong kines tu ngimong ba ra no ya ka hok jung tu snong ai no show way handai la ki serendar ya ketu ka benta ka serendar di banyo pat tu ka ju snong kani kan trikam tal adu ba ka sarkar India company pat ya ka sensus mai hinang banyo lut ya ka hok kibaria kibadi hok sisharu kinyo yang ditat lu papat sim ya kanu ka rai na ka sarkar India ban lumno ya kana samarita kamut ba kan sim ya ka jinga jumut jungi ban trikam ha ka district riboy ai ba ka district riboy UDC jo ka district riboy un sim ya ni ka jingdawa jo ka RBF bangin penkut dang lembah kalak patai kubur lasa ingin di ai no wi ka jingtho so UDC ba un pentrikam ya kum kini ki baro bagi kerman scam UDC batmai kunci mi kan ni kalenti ban pentrikam hakan cing start ke jungu ban nakalen jungi nginang pitu hakan cing lenti ke jungu hakis ni balu Meghalaya Post.news